Hato pila jupule shapang ki Israel. Kalong ka basngau tanat bat ka basngau phala daina am. Kilong ki breo balajir jong Blei. Kilong ki breo ki ba kyrpang haduh kata-kata. Ka Baibl ngiyo na ki Israel. Ka jing pen em kawan na ka jaj benreu Israel. Baroh ki Israel ki naj em ong ka ketien jong Blei. Bat ki yok pateng ya ki jing kular ki ba khamba ban ya ki breu Baroh. Habang perkat shapang ki Israel ngamla klem daong banganda long Israel. Kadai da kajing ai jong Blei bang apoi shakani ka subject. Ngalaju pule katukat ni senam mensua. Henry kumno bang apoi ban pule biang kani ka subject mynta. Kadai namar ba ngayok sngau bagi para Kristen ki keren bah mynta shapang ki Israel khamtam lelai naduk ba kajia katukat thma pedang ki Israel bat ki Palestine manhakane. Ngangej ba phiru lese pila juye shem banta kum hakine ki jinga keran. But habangi pule ya gani ka subject ha ka jingshai jong ka gospel. Ngi yo ya ka khubor ka baha haduh kata-kata. Ngila ban sengu thuru ya ka jingthmu bom jukut jong Blei. Ka bala bure naduk mendang long jong ka perthai. Ya gani ka jing pule ngala phya ar benta. Menta ka sengi ne pule ya ka benta ka baningkong kat bai ka benta ka ba ar ngan salek pat ha ka jing pule ka ba ar. But sngobha bu jing kan mau ka wai ba kani ka jing pule jong i menta kamlong tangkum ka jing tep. Henry kidon ru ki jing hikai shapang ki kamram ki bangi deban le ha ka jing am jongi. Kiei ki Israel. Kata kalong ke subject ka bangi ne pule menta. Ngakwa ban sedang da ka bapen kan mau phi bahadin jong ka jing hab jong u Adam u Blei ula ai ka lat sa shisien yo khun ben reu ban ka la ka bamut bat ban ngach hau nong pen em. Kani ka jing ai lat jong u Blei kam shem lolong ka balei no ai. Ki don bun ki breu ki bala pai shu Blei bat ki bakwa ban ieit ya ka jing em shu Blei kum jong u Abel u Set u Enoch bat ki wei ki riu khu chashwa jong ka jing shlei bat u Noah. Hadin jong ka jing shlei udon u wei u breu u bahok baru ba syapting yu trai u tau long u Abraham baru Blei ula iman ban jet ya ka ying jong u ban long ka jing khu ya ka perthai Baroh ka wei. Kini kilong ki sembai jong Abraham ki Israel. U Abraham upen kayu Ishak, u Ishak upen kayu Jacob, but now Jacob kami ka jaj ben reu Israel. But kani ka kerteng Israel ladapi pule ka Baibl phin shem bala pendon kam ningkong yau Jacob. Ha Genesis kalnong ka balai pu ar ka dekat ka ba ar pu pra ka ketien jong Blei ka ong u angel pat u laong anam khatshu ya ka kerteng jong meu Jacob henry u Israel nabakumus mela yo bor baru Blei ber ki breu te mela jabru te yau Jacob hang ning i balapan kelai ka kerteng jong u shau Israel. But ka jingmut jong ka kentien Israel kamut unong job thiau. Nomor kata ka kerteng Israel kadai ka dak jong ka jingjob thiau ya ka pop ka bau Jacob ulaya kun lengba ka bor jong ka jingduai. U Jacob udan kadarngut ki kun senrang ki bala letnyo hadin syari Egypt. Ki bahiar pateng na kini ki kun senrang u Jacob ki la roy syaduk ki kadar jaj ki Israel. Kibala syaring merau hadin hakin nong Egypt haduh kapor jong Moses. Te hakata kapor u Blei ulaong hau paro long bau Moses u Israel ulong u kun jonga u bakaning kong jonga kan to pelat no ya u kun jonga bau nyo syakriya. Exodus kalnong kabasau ka dekat ka arpu ar bat arpu lai. Tepi ka kerteng Israel lapendon kam ning kong yau Jacob. Nang tai ka kerteng Israel lapendon kam na kabenta ki kun ki kseu jong Jacob. Ba nang ta na kabenta ka jaj ben riu jong u bat ya ka hima
jong ki breu jong u phin sai I hadien balei bakane kalong ke badan kam bantep habang ye kran shaphang ki Israel bun sen ke jing perkhat jonga jong phi kalam bai tang shaki Israel men barim lani shaki Israel ki bakan jada henrei Lada ngilet khamjleu khandiat ngi shem baga Baibl ka hikaya ngi ke ka ba phla shaphangu Israel ha ka bayadai bat ka jing pen em jongi manta gasngi ngine pule shaphang ki Israel ki Bashisha habangi phai ka Baibl ngi shem artli ki jutang ki ba pau ba ka ba ningkong kadai ka jutang jong ka hukum kani ka jutang jong ka hukum ka sedang nadu ulum senai bat ka kut ha ka ding phna kani ka jutang jong ka hukum kadai ka jutang batang sipor kadai ka jutang ka barim kadai ka jutang ka U Blei ula pelong bat ki Israel bamanhdai lani bat ki Israel ki bakan jado bat ka kendan jong kani ka jutang kalong ka jingkongu lani ka jing sumari ki hukum bat ki jingker khu ki U Blei ukular kalong ki jingker khu ki bakan jado nanta kadon skawai pat ka jutang ka U Blei pelong bat ki Israel kata ka ka jutang jong ka jing suspa ya kan ka jutang U Blei ula pentrai kam nda ka snam jong ukres bat ka dei na duk peradan haduh ka bakut jong ka lat jong ka jing isnai bat ka kendon jong ka ni ka jutang ka dei ka jingat ka dei ka jutang bom jukut lane ka dei ka jutang ka batmai ka dei ka jutang ka U Blei ula pelong bat ki Israel ki Bashisha bat ki Israel ki bakenjaman sim ka kendon jong ka ni ka jutang ka dei ka jingat hau Messiah bat ki jingker khu ki U Blei kular ki dei ki jingker khu ki bakenjaman sim bat hak bay dei bat ka ni ka jutang U Blei ula kular nadu kapor jong Adam ha Genesis kalong ka balai ka dekat ka bakatsan hadin ba ka pop kalawan besut ka perthai U Blei ula ong hau soitan kumne bat ya ka jingshun ru ngan bu hapdeng jong me bat kata ka breu bat hapdeng u sembai jong me bat u sembai jong ka u sembai jong ka un penluwet ya ka kli jong me bat me man penluwet ya ka khongdong jat jong u pi ya ka ne ka jingkular ha eden U Blei ukular ba u sembai jong ka ne ka breu u sembai jong ka u breu un sami banlong un nong job thiau u ban job yau soitan un sami u breu u ban perluet ya ka kli ba ya ka hima jong soitan tika ni ka dei kata ka jutang bom chukut ka U Blei la kular nadu ku peredan ka kadang mut ba undai ukun ba ningkong jong ka ha Genesis kalong ka basau ka dekat ka ba ningkong ka Baibl ka ong teu Adam ula itu ya ka ka tengah jong u bat kala pun kun bat kala ka yu kan bat kala ong ngala yo yu breu nau trai pi ka kadang mut ba ukan ukun baning kong jong ka unlong uta sembai jong ka uban penluwet ya ka kli jong soitan handrai kam shem lolong kumta penban ni shem baukan ula kelalong penban unong penyap breu uban ningkong ha ka history jong ka perthai teu une usembai balakular Hato deu kan Hato deu Abel Hato deu Set hoi kini gide ki sembai jong ka handrai amdon uwei ru naki ubalong usembai ubakan jaman sim ubala ban penluwet ya ka kli jong soitan haduh jong ka jingslei ni shem ba une usembai balakular umpat shem lami te hadin jong ka jingslei U Blei ula penthamai biang ya ka ni ka jingkular hau Abraham
Genesis kalong ke katar ke dekat ke ar bat ke balai U Blei ulaong bat ngan pelong name ya ke judge benreu ke kraw bat ngan kerku ya me bat ngan pen kraw ke kerteng jong me meru menlong ke jingker ku bat ngan kerku ya kita kiba kerku ya me bat ngan tim ya utau bat tim ya me bat ki judge benreu Baroh ha ke pertai kin long bala kerku hame te hangningi i bau Blei ula kular yau Abraham ba naga yeng jong u kan salong ke jingker kuba ya ke pertai Baroh ke wei nang ta hadin katukan ni por U Blei ula pentemai biang ke jutang baru Abraham ha Genesis kalong ke bakatsan ke dekat ke basau haduh ke bahan reu ke Baibl ko ong barhakmi ka ketenu trai kalawan kumne hau ka daong une kata kamut u Elazar unum yo long unong yo pateng jong me henrei uta uban mi no ken na ka kpo jong me hi unlong unong yo pateng jong me te ulay alam shabari u baru long tu khmiet mynta shabanang bat tu nyaw yaki klor lada mela ban nyaw yaki te ula ong ru hau kumta ken unlong sembai jong me bat ulang ngat hau trai bat la nyaw ya katai ka ban long ka hok ya u te hagini ki dekat ni shamba U Blei ula kular hau Abraham balang bau sembai jong u kansa long ka jingker kuba ya ka pertai Baroh ka wei ki sembai jong Abraham kin sami kat ki klor jong ka benang lengba utau sembai jong Abraham baru Abraham ulang ngat hagani ka kular jong U Blei bat U Blei ula nyaw yo Abraham kamu breu bahak tpi u Abraham ula kelalong breu bahak namar ba ula ngat hau Blei shim lalek kanu ka kam ka babaha ba undup long breu bahak u Abraham usungat hau Blei kani ka dei ka hok daga jingat kabala kranru haka testament ka bathmai na ka porsh ka por haki shithi jong upol haki shithi jong ki apostol but haki gospel kalong ka basngo phala yang bau Blei ula kentiu yau Abraham haga Baibl henrei ula le yu hot ulong unong rimrat ubaman bah haduh kata ke Baibl kong henrei shim lalle kanu ka kam ka kraw haduh kata tat haduh nda poi ke por ba umon ban ieit no yu kun bala kamar wei jong u Isak bun sen ngalaju keli ke jingkeli ke kata ke badan hau Abraham ke bala pelong yu Blei ba nyaw buram yau Abraham haduh kata bala khot yu kumu parlok jong Blei ngam tharai bangadan ke jubab ka papura henrei ngangat baka wei kalat ka bau Abraham usyam ya ka jing syam sngau bha jong Blei kadai ka cingat Jacob kalnong ba ar ka dekat ka ba ar phulai ka tin jong Blei ka ong u Abraham ulang ngat yau Blei bat la nyaw ka hok ya ka ta u bat la khot u lok U Blei ya u Hebrew khat we henrei klem ka jingat anam la ban pen sngau bha ya U Blei dan syu ke ke bala ban pen sngau bha ya U Blei palat ban ya ka jingat henrei ka jingkali galong Hato phidan ya ka jingat kane kalong ke ke badan kam ban perkat namar ba kadai tang ka jingat kabala ban pen sngau bahai U Blei klam ka jingat anam la ban pen sngau bahai U Blei hadin bau Abraham ula pen pau ya ka jingat bada ka jingko ngo manba ula mon ban ieit no yu khon bala kamar wei jong u Isak U Blei ula ong hau Abraham kumne Genesis kalong ka ba arpu ar ka dekat ka ba khan reu haduh ka ba khat pra bat ula ong ngalas mai halade ong utrai namar ba mela le yagane
bat ba mem shem la bat no wat ya lau kun marway jong me nanga bada ka ba kerku ngan kerku shisha ya me bada ka ba penroy ngan penroy shisha yu sembai jong me kat ki klur benang bat kum usyap ubaharut ka duryau baru sembai jong me un yo bat halade ya ki kerdap ki nong shun jong u bat hau sembai jong me ki jaj ben riu Baroh ka pertai kini apen kerku lede naba me la kongo ya ka ketien jong a tepi ka jingkular jong U Blei yau Abraham kalong baha usembah jong Abraham ka perthai Baroh ka wei kan long bala kerku lang ba usembah jong Abraham ki preu jong U Blei kin saroi kat ki klur jong ko benang kata kalong ka khubor ka basngau tanat haduh kata henrai ka jingkali kalong hato phin long wei naki hato ngangalong wei naki kata kalong ke Kiei kebangi dan kamban perkhat parlok kani ke jutang ke bau Blei ula pelong hau Abraham kalong ke jutang ke baklan haduh kata kalong ke jutang ke bom jukut ke bom la ban kela ke bom la ban penken upol uba pule ya ke testament ke berim da ka bor jong mensim jong Blei ula shampang ya gini Kiei bot ula tho ha Hebrew kalnong ka bandreu de khot ka bakat lai hado ka bakat pra kumne namar U Blei haba ula kular hau Abraham naba umla ban smai da nuru uba kam krau ula smai da ledihi uda ong da shisha da ka bakurku ngan kurku ya me da ka penroy ngan penroy ya me te kumta haba ula yai syak slam ula yo ya kata ka jingkular namar ki breu ki jusmai da utau bakam krau batha ka jingenia jong ki Baroh ka jingsmai ka long ka bakut ya ka ban penskam ha ka ba U Blei haba usngau bahahi ban pen I khamshai shushu ha kita ki nong yo ya kata ka jingkular ya ka jingbom kela ka jing thmu jong u ula pen skam ya ka da ka jingsmai bada ki artli Kiei ki bom kala hagi ba ka long ka bom la U Blei ban lamler ngila ban yo ka jing pen slur ba don bor ki bala pet ban ri ya ka ban yo bat ya kata ka jing kerman bala bu hakmat jongi tingi I ba kat kum ki ketien jong upol ni shem ba ka ne ka jutang ka ba U Blei ula pelong bat U Abraham kalong ke jutang ke bom cukut ke bom la ban kela ke bom la ban penkan bat ke baskam haduh kata namar ba U Blei ulong bom la ban lamler te hang ne ngi I ba upol uong ba ha kani ke jutang ke ba U Blei ula pelong ba U Abraham kadon kata ke jingkerman balabu akmat jongi kani kejutang ke U Blei pelong baru Abraham kalong ke badan kam yang ayah pi bangin sngewtu namar haka ke syong ke jingkermen jong ajong pi teu nu sembai balakular hatu deu Ishak hatu deu Jacob hot kini gide ki sembai jong Abraham klem jeng artatin henry amdan weiru naki ubalong utau sembai ubaken jaman sem ubala ban kerku ya ka perthai Baroh ka wei namar ka jingkular ga ong hau sembai jong me an kerku ya ka perthai Baroh ka wei upol habala pendapi udung sem jong U Blei usngo tho baru shampang ya gini ki jing tho jong ka testament ka berim ka baula tho ha ka shthi jong u shaki nongalatia kal nong balai ka dekat ka bakan reu upol uong te hau Abraham la krani kita ki jingkular bat hau sembai jong u ong bat ha ki sembai kumba shapang gi babun henrai kumba tang shapang we bat hau sembai jong me ubalong ukres ubalu pen skam ba katkum ka jingkular kabala ong hau sembai jong u ka klem shem la ong ha ki sembai kata kamut plural
shapang gibabun U Blei ula ong hau sembai jong kata gamut ukuran tang shapang wei kadai singular baru polu pen skam bau ne sembai jong Abraham udai Yesus Kristus. Namar kata ladangi pule yak Matthias kalnong kebaningkong kedekat kebaningkong keba pule shapang kajinghiar pateng jong Yesus Kristus shem ka onggumne. Ka kitab kajingka yau Yesus Kristus ubau kun David ubau kun Abraham. Lada pipule lut ya kanikal nong kebaningkong phin sa shem bau Yesus Kristus ulong shisha tong Messiah ubalakular ban wan sya kanika perthai ban pen im na kabentang Hebreu Baroh usembai bakrau uban long unong pen im bar unong suspa jong Hebreu Baroh udai Yesus Kristus Yesus Kristus ulong utau sembai jong Hebreu uban pen lowet ya ka klik jong soitan hading pena laong ba hau sembai jong Abraham ke perthai borok kawai kan long bala kerku katagamut hau Kristus ke perthai borok kawai kanong bala kerku shisha kalong kumta bat aingo U Blei kumba praspa snam shuau Kristus utrai ulakran lang bau nong itu lupa Hosea da kabaong man ba u Israel udang kena hangta ngala ijeu bat ngala khotno yalau kun na Egypt Hosea kalong kabakat wai kadekat kabaningkong hagne kapor kahima Israel kamshim lala ban im katkum kekerteng jongka habangi pai syaka testament kebatumai ngiyoi balei kane kedekat hapo Hosea kalong kebadan kam haduh kata-kata kumba praspa snam hadin kajingetu lupau Hosea ngipule balakayu Jisu ha Bethlehem Judea manbau Herod ulong seim Matthias ariwai namar bau Herod ula syapting yauniu kun seim batamai ula pa yaki sipai ban peniap no yaki kun sinrang Baroh kiba ha Bethlehem bat ha ki pangjongka Baroh nadu kiba arsnam bat kiba kampo Matthias ar kanreu Henry yau Joseph lama ham lupa shpang kanika porjenjar menbau angel utrai ula pau hau Joseph haga jingpo sneu udaong to yang to shim no ru yau kunlung bade ka kemejong to pet no shakari Egypt bat men shong hangta tat nda ngan ong hame Matthias ar ka dekat ka bakat lai te kumta kanika yeng kala pen kre bat kala letno sha Egypt Matthias ar ka dekat ka bakat sao Matthias uthok bau kunlung Jisu ula shong hari Egypt haduh ke jingyap Herod bakumta an pendap ya kata balaong utrai dau nong itu lupa udaong na Egypt ngalakot yau kunjonga Matthias ar katsan haki wei pat kikenten uklung Jisu ula mino na Egypt hadin ke jingyap jong Herod Pui Matthias ula sat ya ka kitab Hosea kalong kebakat wai kedekat kebaningkong baru peniru bagani kecing thulupa kala pendap janai ha Yesus Kristus kani kalong Kiei kabasngotanat bantep teng kejing thulupa ka Baibl kala bandan arjingmut kadan kejing pendap ka bakenjado bat kadanru kejing pendap ka bakenjam sim na Egypt ngalakot yau kunjonga ketu kejing thulupa ningkong kala tau syaga jaj benru Israel kabala mino na ri Egypt haga jingelam jong Moses kaba arpat ka tau shau Yesus Kristus u Israel u Bashisha u mino na ri Egypt haga jinglong klung jong haga ni ka perthai bun sen ngi shem bagi jingethu lupa haga testament kabarim kilong kibala pendap janai haga jingem jong Yesus Kristus unong penem uba kraw jong ka perthai ha Exodus kalnong ka basaw ka dekat ka ba arpulai manba U Blei ulakran hau paro lang bau Moses ulong u Israel ulong kun jonga uba kaning kong jonga kan to pelat no yu kun jonga
bau nyok syakri kani kalong kum ka jingat lupa ya ki Israel bau Israel uban job no yau soitan ulang ukun jong Blei ka Baibl ka pen scam kata how Jesus Christ ha Yohanes kalong balai ka dekat ka bakan reu ka Baibl ka ong na bau Blei ula ieit kata ka pertai ka bau la ieti no yau kun bala kamarwai bau ru ubanget ha unum jotchu henreu nyo ka jing em bom chukut u Jesus Christ ulang ukun Bashisha jong Blei ulang ukun bala kamarwai jong Blei am kumukun ubala shutau kumbalong ki angel baru Adam am kumukun bala shooting kumbalong ki nongpa bala yo jeng map henrei kumukun bala ka ha ka durhi ka jinglong tenrai jong Blei hau ka jingda Baroh jong ka jinglong Blei ka shong teli nabau pau la sngo ba ba ka jingda Baroh kan shong teli hau katkum ka jinget lupa long ba u Israel uban job yo soitan udai ukun ningkong jong Blei hakolo sai kal nong ka ningkong ka dekat ka bakat lai bat ka bakat san branch pangu Jesus Christ ka ongkum ne ukun ka jing jong ubalong ka dur Blei bom la ayo ubala ka ningkong na ka jing tau Baroh haswa bu Blei un tau ya ki angal bade ki breu haswa bun tau ki Baroh habeneng bada kendau u Blei ula pen khashwa yu Jesus Christ ha ka dur ka jinglong tenrai jong shisha u Jesus Christ ulang kuning kong jong Blei ha proverb kalnong ka pra ka dekat ka ba arpu haduh ka ba arpusan u Jesus Christ dalade uang utrai ula pen yo yang ha ka jing sedang kalenti jong menshwa ki kam jong men barem lapen yang nadu bom jukut nadu ka jing sedang ha bom pat lalong ka kendau man ba empat ladan ki jing jeleu yang alaka man ba empat ladan ki pukri ki baslei da ka man shwa bom pat thong ye ki lumba shwa ye ki lumret yang laka ong Jesus Christ uban ba ye ulaka nadu shwa ban tau ki Baroh kadai ka por ka bom jukut shisha u Jesus Christ ulang ukun baning kong jong Blei ubalayo pateng ya ki Baroh na Blei Yohanes kalong balai ka dekat ka balai pusan ka pen scam ya kata ka Baibl ko ang ukpa u ieit ya ukun baru la ai ya ki Baroh ha ka kti jong kani ka jing shisha bau Jesus Christ ulang ukun jong Blei kalong ka nongrim bas scam jong ka balang Blei Hamathayas kalnong ka bakat reu ka dekat ka bakat san haduh ka bakat pra u Jesus Christ uang ki senran kumne ula ong ki pite pi ong bangalong uai u Simon Petros ula yathu bat ula ong melong u Christ u kun jong Blei ba u Jesus te ula yathu bat ula ong hau suk mameko Simon u kun u Jonah nabaka do bat ka snam kam shamla pen iya kata hame henrei kupa jong au bah benang ngaru ngaong hame ba melong u Petros bat halor uneu mau siang ngantai ka balang jonga te ki kerdap ka dujok kinom la ka pi Jesus Christ habau yo ya ka jubab ka ba sngo tenat na u Petros u Jesus ulaong au Petros melong u Petros bat halor uneu mau siang kata kamut halor kata ka jing shisha bau Jesus long Khublei halor kata ka jing ong jong Petros halor kata ka jing shisha bau Jesus long Khublei u Jesus Christ un sheng ya ka balang jong namar kata ka nongrim ka baskam jong ka balang kadai ka jingat bau Jesus ulong kun jong Blei namar kata ka ni ka jingat bau Jesus de kun bala kamarwai jong Blei kalong ka subject ka ba kongsan ha ka Baibl hangta ka shong ka jingkerman jong ka buram jong jong pi ladau Chris unong pen jong ka perthai dai ukun jong Blei kanam dan jingkerman i eru yau breu anam dan unuru
uban la ban pen im yang ngai pi laj nok tang kun jong U Blei namar kata ka nong rim jong ka balang ka nong rim jong ki breu ki bala sius pa jong U Blei kadai ka jingat bau jisu ulang kun jong U Blei balawan na benang ban pen im yang ka pertai Jesus Christ ulang Israel Bashisha Israel Crown Israel yaina uba job thiau ya ka ka baki Israel kenjado kilaram Jisu ulang uba bidor tam ban yo ya ka kerteng Israel namar dei tang ma ubala im janai katkum ka jingmut Bashisha jong ka kerteng pikin mau nilai pej mana ba ka kenten Israel kamut unang job thiau ka kerteng Israel ka dei ka dak jong ka jing job thiau ya ka pop shisha Jesus Christ ulang uta uba job thiau ya ka pop klam thok bria hapo room kelong ka pra ka dekat ka balai upol uang namar ya kata ka ba ka hukum kam shem lala ban le naba kala tlot na kata ka do U Blei da ka baula pha yo kun jong uhi ha ka dur ka do pop bat ban long ka jing kenya namar ka pop ula pen ram ya ka pop ha kata ka do ka pop kele ban rung hau jisu hendrai kam shem lala ha Baroh ki breu ki bala mi ya ka perthai ka ne ka pop kala yo ban rung bat ban sanshar da ka bor bat kala pelong merawi ki breu Baroh hendrai yau kres kam shem lala namar udeu kun bala kamar wai jong U Blei udeu tau ba khoj jong U Blei udeu tau ba khoj ubala sius pa jong U Blei unong pen im jong ka perthai ulong shisha bala ban pen im yang ai pi namar ba dan ka pop ha namar kata ula ban ya rapi ki wai ban lat na ka pop nang ta po Hebrew kalong ka basaw ka dekat ka bakapsan upol uang kranch pangu Jesus Christ namar ngimdan urang ba Lyngdoh ubom la ban ya sngewlam bat ki jing telot jongi hendrai yaw bala pen shoy haki Kiei Baroh srim yangi hendrai klampop Christ ulama de jing pen shoy Baroh lai pau jaj lai pau kam kum bang mangama pingi mat wat hakani ka juk ka ba mynta hendrai Christ shem la ha pa kita ki jing pen shoy watang ha ki jimu chung berkat watang ha ka ketien ka thle watang I wai pop I baret ro Christ shem la ha ulang uba klampop ulang utau kunang berat uba klam tok bria badai da ka snam ka ba koridor ka jong bala sius pa yang ai pi na ki pop jong I Baroh kani kalong ka gospel parlok kani kalong ka kubor babha na ka benta jong pi ba jonga ka jing puli bnia ya ka gospel Matthias ka penpau shushu ba ka jing emu Jesus Christ ka yesrem ya ka jing shem jong ki Israel menbarem ka wai ka mat hadin ka wai pat henrai ula job ya ka ka ba kilaram tung ne pet ya ka jing nujor ya ka jing srem ba phla hapdang ka jing shem jong ki Israel menbarem but Jesus Christ hagalyang kadyang kadai shapang ka jing shem jong ki Israel menbarem kadba hagalyang kaman kadai shapang ka jing emu Jesus Christ haga testament barem ubreu bakertang u Joseph uladon ka jing pho sneo but ulalech shari Egypt ban pen em ya ka yeng jong Genesis saupusan ka dekat ka basan kum juru haga testament batmai wai pat u Joseph uladon ka jing pho sneo but ulalech shari Egypt ban pen em ya ka yeng jong Matthias katlai manba ka jaj benreu Israel ka mino nari Egypt U Blei ulakot ya ka ukun jonga Exodus saw arpuar manbau Jisu mino nari Egypt U Blei uang na Egypt ngalakot ya ukun jonga Matthias katsan manba ki Israel ki ino ya ka Egypt kilayat lang bae ka duriaw saw Apostol Paul uang balapan baptis ya ki Baroh ya Moses hagata ka duriaw
ningkong kuren kalnong ka basipau ka dekat ka baar. Ujisuru ula syak penbaptis ban pendap ya ka hok Baroh. Bat mar sendap kata U Blei lo pen benaya kum kun jonga u ieit. Mathias lai ka dekat ka bakatsan haduh ka bakanyau. Hadin ka jingyat lengbai ka durau sau ki Israel ki la penlut por haduh sau pausnam ha ka riklau. Balai alam da u rishat ding u mensiem U Blei. Mar sendap ka jing penbaptis laya lamno yau jisu da u mensiem sya ka riklau na ka benta sau pausni. Mathias kalnong ka basau ka dekat ka baningkong bat ka baar. Ha ka bakut jong ka sau pausnam u Moses utho ya ka kitab Deuteronomy. Ha ka bakut jong ka sau pausni u Jisu u ya lek persya ya ki jing pensya u soitan da ka basot ya ki lai teli ki dekat Baroh ki dai na ka kitab Deuteronomy. Hasam kalnong ka baprapau ka dekat ka bapra U Blei u kot ya ki Israel kum u dingwan bala walam na Egypt. U Jisu hadin u pen bena manga ngalong u ding sakwan u Bashisha. Yohanes katsan ka dekat ka baningkong. Haga testament berim ka kerteng Israel ka thau ningkong sya u wei u breu u Jacob. Kabalong ka dak jong ka jingjop thiau bakenjaman siem jong u ya ga pop. Kumjuru haka testament batmai u Jisu Christ ulong u Israel uba mino na Egypt ulong utau breu beningkong uba job thiau yagi pop Baroh. Tengi i shisha bakalong ka jingi srem ka bapla haduh kata-kata hapadang ka jingi shem jong ki Israel men barem bat ka jingim jong u Jesus Christ. Kane ka pen i bau Jisu ulong u Israel u bala kular u Israel u kun bala kamar wei jong U Blei. Takadaw kalong kajing hikai ka bapau baha ka testament ka batmai bau new Messiah u bansawan u Chris ulong u kun jong U Blei u kun bala kamar wei jong U Blei. Baroh ki riu kuj nadu ka por jong Adam haduh ka ding pena kiba sumare ka jutang bom jukut ki ngat hau Messiah u bansawan. Kine kilong kita ki Israel ki Bashisha. Ban smutu shushu syapang ki Israel ki Bashisha. Kadan kamengi bangin jubab ya kane ka jingkeli. Hato Baroh ki bami nau Abraham kilong ki sembayu Abraham katkum ka jingkular. Hato Baroh ki konjong Abraham kat bakum kado kilong ki sembayu Abraham. Yano U Blei unyau kum ki sembayu Abraham. Yano U Blei unyau kum ki Israel kat kum ka jingkular. Hara Yohanes kalnong ka bapra ka dekat ka balai puai haduh ka basau punyau ka Baibl ka ong namar kata u Jisu la ong ha kita ki jiu ki balaya ngat hau lada piyai sa ha ka kten jonga pilong ki sendran jonga da shisha bat phin yo itu ya kata ka jing shisha bat kata ka jing shisha kan pelat no ya pi kila itu au ngilong u sembayu Abraham te menuru ngim shem la shong merau hanuru te kumnu me ong ban pelat no ya pi u Jisu la itu ki shisha nga ong api bau breu Baroh ubayai le ya ka pop ulong merau jong ka pop umrau umyai sa ka yang Baroh shirtate henry ukun uyai sa Baroh shirta namar kata la da ukun pelatno epi pinlong ki bala latno da shisha ngatep ba pilong sembayu Abraham henry piawat ban peniap no yang ha naba ka ketien jonga kamyo jaka hapo jong pi ngal ngakren ya ka ba ngalayo I baru kupa jonga kumta piru pile ya ka ba pilayo sngaw na kupa jong pi kile thu bat kile ong hu u Abraham ulong kupa jong I u Jisu ong haki lada pilong ki kun jong Abraham pin dala le ya ki jing le jong Abraham henry mynta piawat ya ka ban peniap no yang ubreu balai thu ya ka ba shisha pi ya ka ba ngalayo sngaw no U Blei
ya kane u Abraham shem lala phi le ma phi ya ki jing le u pa jong phi anda komta kile thu u shem la khai ngi na ka baklim ngi don wai u pa u ba u blei kan u jisu le thu ki Lada u blei u long u pa jong phi phin da la ieit yanga namar nau blei ngala mi no bat ngalawan namar naladi hiru shem lawan henrai la pha ma u yanga balei phim sngau thu ya ka jing kran jonga naba phim la ban sha skor ya ka ktien ka jonga phi philong no kupa jong phi u shaitan bat ya ki jing kwah jong tau kupa jong phi piamon ban le u tau la long u nong chuno breu na do ka ba meningkong bat ju sa ha ka jing shisha naba ka ba shisha kam don satya u habau kran ya ka ba lamler ukran ya ki la ki jong naba u long u ba lamler baru kupa jong ki jing lamler henra yanga namar banga ong ya ka ba shisha yanga phim ngai u ei na phi u ban pendram yanga spang ka pop tela danga ong ka ba shisha balei phi phim ngai yanga jar balong na u blei u sha skor ki ktien jong u blei namar gata kan phim ya sha skor na ba phim long na u blei u Jesus Christ u ong hagijiu ki ba kamila de ba kilong ki sembai jong Abraham u Jesus Christ u ong ba lada philong ki sembai jong Abraham pinjin dalala ya gi jingla jong Abraham henrai mynta piawan ban penyap no yang awang Jesus Christ wang nomor kata pimdai ki Israel ki Bashisha pimdai ki sembai jong Abraham kat kum ka jingkular hoj pidai ki kun jong Abraham ki sembai Abraham kat bakum ka do henrai pimlong ki Israel ki Bashisha nang ta ki ong ba shem la khai ngi na ka baklim ni don wai blei ba kupa u Jesus Christ wang lada pilon ki kun jong blei pinjin dal ieit yang aru namar ki kun jong blei kilong ki badap da ka jing ieit te namar kata Baroh ki balakha ki balahyar pateng nau Abraham ki long ki sembai jong Abraham katkum ka jingkular kane kalong ka aka kabangi haban perkat ba namar ba kalong kumjuru yang ki Kristen tang namar ba yang lakha kalong yang long sem Kristen kamut bangila long ki Kristen ki Bashisha ni don kam bandan ka jingedai ka bajan shimat baru blai baru Jesus Christ ni habandan kata ka jingedai ka bajan haduh kata baru try nang penim jong yu Jesus Christ halukas kalnong ka balai ka dekat ka bahnyau haduh ka bakhandai kran shapang ka jingwan sha pen baptis jong ki Israel hau Yohanes ka Baibl ka ong namar kata ula ong hagita ki pajba ki balai mi no baan pen baptis ma u yaki a ki khun ki kseu ki besan u ei bala maham lupai phi ban phet yap no na ka jing bitar ka ban salap nabakum ta to sei no e ki so ki badai biang ya ka jingkala ka bamut but what sedang ban ong halade ngidon u Abraham u balong u kupa jongi nabanga ong api bau blei ula na kini ki mau ban penmi kun yau Abraham te wat mentaru ya ka wat labu hau thiet jong ki ding namar kata yau ding Baroh u bom sai ki so babha an khatna but an brat shagading te hang ning i ba u Yohanes u ong ki jiu ba warnam sngau sarong tang namar ba pidai ki sembai u Abraham namar ba phenomlong ki sembai u Abraham katkum ka jingkular tang namar ba ki pidai ki khun jong namar kata kala ka bamut khanang ba an shem phi hapdeng ki sembai u Abraham katkum ka jingkular namar kata kalong kumju yang ki Kristen ro nyemdai ban sngau sarong tang namar bangi bat ya ka kerteng Kristen tang namar bayangi la pen he pen san ha ganiam Kristen lamda ngikla ka bamut an shem yangi ki barem ha ka jing bishar
harum kalnong ka bakhandai ka dekat ka bahandreu haduh ka bakpra upol uang kumne namar Baroh kibana Israel kibalong Israel lemne kimlong ki khon Baroh tang namar ba kilong usembayu Abraham henrei hau Isak an khot usembai jong me kata kalong kumne amdai ki khon jong kada kibalong ki khon U Blei henrei an nyau usembai ya kita ki khon jong kata ka cingkular teu pol Ukraine da ka basyai bha wang ba Baroh na ki Israel ki bakenja do ki balong ki Israel ki Bashisha ki Israel ki Bashisha ki dei ki khun jong U Blei ki dei ki khun jong kata ka jingkular am dei ki khun Abraham kat bakum gada ki sembayu Abraham ki dei ki khun jong U Blei U Abraham udan shibun ngut ki khun henrei hau Isak lanyau kumu sembah jong Abraham tangu Isak ubalong khun jong ka jingkular tangu Isak ubalong nongyok patang katkum ka jingkular nang tas kawai pat kanuksa kalong hapdeng iso baru Jacob Baroh arngut kilong ki sembah jong Isak ubau khun jong Abraham henrei tang hau Jacob lanyau kumu sembah jong Abraham katkum ka jingkular namar kata ki Israel lane ki sembayu Abraham ha ka jingkhan ka bakan jaman sim ki dei ki khun jong U Blei ki dei ki banget ha ka jingkular kata kamut ki banget hau sembayu balong Jesus Christ ki dei ki khun jong ka jingkular kim dei ki bakan jado henrei ki khun ki bakan jaman sim rom kalnong ka baar ka dekat ka baar pupra bat ar khandai upol uang namar uta umlong ujiu ubatang ha ka bapau lemne kata kamlong ka jingot share ka baha ka bapau ha ka do henrei uta ulong ujiu ubalong kumta ha ka bari bat ka jingot share kalong kata ka jong ka donut ha ka mensim ha ka dakan uba ka jing ro jong u kamlong na kibreo henrei na U Blei menshwa ki Israel ki dan kamban otshare ki khun senrang Baroh andala da prasngi kum ka dak jong ka jutang ka bau Blei lo pelong baru Abraham henrei banlong ki Israel ki Bashisha ngi dan kam ya ka jing otshare ha ka donot Isikial kalnong ka bakat wai ka dekat ka bakat khandai U Blei uang bat ngan ayaki ka wei ka donut bat ngan bu da ka mensim thamai hapo jong pi bat ngan weng no eki donut mau na ka do jong ki bat ngan ai ka donut do eki bakin do piyat haki anjonga batkin sumar ki niam ki rukom jonga bat bakin le eki tekin long pat lang jonga ngaru ngan long U Blei jong ki tenmar kata banlong ki Israel ki Bashisha ngidon kam ya kajing otshare ha ka donut kajing otshare ha ka donut kadai kajing kapat kadai ban otshare ka donut ban klong no ka donut mau ka donut ka berben ka donut ka bamutlop na ka do jong a jong pi bat U Blei un ai no yang ai pi da ka donut kan penlong yang ai pi kum ki Israel ki Bashisha hagalatia kalnong ka balai ka dekat ka bahandreu haduh ka bapra upol uang kumju kumbau Abraham ulang ngat ya U Blei bat la nyau ya kata ha u ka hok namar kata to phintip ba kita ki bana ka jingat kita kan ki long ki khonu Abraham bat ka jingtho haba kala ilupa ba U Blei un penksani ki gentle da ka jingat kala ya thulu pa ka gospel hu Abraham ka daong hame en kerku ya ki judgment reu Baroh te pui upol uong da ka basyai baki khun jong Abraham ki dei kita ki bana ka jingat namar kata ki sembayu Abraham ka kentup langi ki gentle ki banget hau Messiah te kumtan Baroh ki reu khut nado ka poro Adam
haduh keding pena, bat nadu keding pena, haduh kebekut kelat jong kejing isnai, kibala kela kebamut bat kibangai hau Messiah, kitnikan kilong ki Israel, ki Bashisha. Hagala tia kalau nong kebalai dekat keba arpun reu haduh arpu kendai upol wong, namar pi Baroh pilong ki Khublei da kejingat hau Kris Jisu. Namar kat kibana pi, ya kibala penbaptis hau Kris, pila kup ken yau Kris. Amlak dan ujiu lem neu Greek, amlak dan umerau lem neu lajluj, amlak dan senrang bat kentai, namar pi Baroh pialong uwei hau Kris Jisu. Pi iu Jis Kris ulong ukun jong U Blei, namar balakai uno U Blei. Henry mengipat, ngilong ki kun jong U Blei, da ke jingting kun jong mensimba kuj, lengba ke jingat hau Jis Kris. Baru polu beteng susu uang, tela da pilong ki jong U Kris, kum tate pilong U sembai U Abraham, ki nong yok patengken, kat kum ke jingkular. Da ke jingat hau Messiah, ngidai ki kun U Blei, ngilong ki sembai U Abraham, ngilong ki tu ki klur, ki bau Blei lo peni hau Abraham. Wat lang ngimlong ki Israel ki ba kenjada, kam dan syuk ke jingya per, klem jing duna, ngilong ki Israel paka, U Abraham, U Isaac, U Jacob, U Moses, U David, bat ki wei ki reungat, ngilong na ka juk ke kenhun Israel ki Bashisha, ngilong ka wei hau Kris da ka jingat. Kani kalong ka kubor ka babaha, ngiru, ngilak banlong ki Israel ki Bashisha, ki kun jong U Abraham. Ladang ngilong hau Kris, ngilak bane shem benta bat ki lat ki kabu, bat ki jing myntoi Baroh, kebat ki Israel ki dan. Ngimlong ki kun jong U Blei na ka jinglong tenrai, henrai na ka jing ting kun, ngilong ki kun ba i jong U hau Kris. Bat kum ki kun jong U Blei, ngiyok pateng ya ki jingkular ki balei ha ki Israel Baroh. Mentang kwah bangin ya pet shapang ka jing ya per, hapadang ki Israel bakenjada, bat ki Israel Bashisha. Ki Israel bakenjada kilong ki sembayu Abraham, kum juru ki Israel Bashisha kilong ki sembayu Abraham. U Jacob udai ubreu baningkong na ki Israel bakenjada ubalayo kerteng Israel. U Jis Kris udai ubreu baningkong na ki Israel Bashisha ubalayo kerteng Israel. Ki Israel bakenjada kilong ki kun jong gada, ki Israel Bashisha kilong ki kun jong U Blei. Lanyau ki sembai ya ki Israel bakenjada da ka jingot share. Henry lanyau ki sembai ya ki Israel Bashisha da ka jingat hau Jis Kris. Ki Israel ki bakenjada kidai ki bala ot share hagada. Ki Israel ki Bashisha kilong ki bala ot share hagada not. Ke Israel bakenjada ka sedang nau Abraham, ke Israel Bashisha ka sedang nadu Adam. Ki Israel bakenjada ka kentup ya ki kepatan men ki sim ki nong lupa bat ki apostol. Ki Israel Bashisharu ka kentup ya ki kepatan men ki sim ki nong lupa bat ki apostol. Ki Israel bakenjada kilong ki nong yok pateng da ka jingkha bakenjada. Ki Israel Bashisha kilong ki nong yok pateng da ka jingkha bakan jaman sim da ka jingkha arsin. Tang ki jiu bat ki gentle bala ot share ki bakan thup ha ki Israel bakenjada. Tang ki jiu bat ki gentle ki bangat hau Jis Kris ki balong ki Israel Bashisha. Ki bom kala ka bomot bat ki bom ngajru kilong ki sembai kat kum ki Israel bakenjada. Henry ha ki Israel Bashisha tang ki bala kala ka bomot bat ki bangat ki balong ki sembai jong Abraham. Kahima bakenjada kadai ki Israel bakenjada.
Henry kahima bakan jaman shem kakentup tang ki Israel Bashisha. Ki Israel bakan jado ki yok pateng ya ke jingkular babahan. Henry ki Israel Bashisha ki yok pateng ya ki jingkular ki bakamba. Ki Israel bakan jado ki yok pateng ya ki jingkerku bakan jado. Henry ki Israel Bashisha ki yok pateng ya ki jingkerku bakan jaman shem. Ki Israel bakan jado kilong tang shipor. Henry ki Israel ki Bashisha kilong sya ki bom jukut. Nang ta habangi pai biang sya ka jing shem jong Jesus Christ kadau bo yo ya ka kerteng Israel kadai namar bo ula job ya ka pop Israel kamut unong job thiau kum juru kitu kibanget hau Jisu kiba hiar pateng na Jisu da ka jingat makiru ki job ya ka pop hapok rom kalong ba pra ka dekot ka balai pun reu upol wong henry ha kini ki Baroh kan ngi job thiau dau tau bala yangi Jesus Christ ukun jong Blei ula job ya ka pop hagada kum juru ka Baibl ka ongingi baladang ingat hau Jisu kumukun jong Blei ngin job ya ka pertai nikong Yohanes kalong kebasan ka dekat kebasan Yohanes wong weu tau ba job no thiau ya kata ka pertai tang uta kan yu bangat bau Jisu ulang ukun jong Blei nang ta nikong koren kalong kebakat san ka dekat kebasan punyau upol wong henry ka jingo kalong yau Blei ubala ai hangi ya kani ka jing job thiau dau Jesus Christ ubau trai jongi ngila ban job ya ka pop menta namar bau Christ ula job ya ka pop kumbau Christ ula job ya ka pop haga jimu ju perkat hakikam bar hakikten kithle ngiru klam jing duna kane ka bor ban job ya ka pop ka dan menta na ka benta jonga jong pi ladang idon yu Jesus Christ ka donut ngilong ki bala job lupa namar bau nongshun ubang ngingi lek menta udai unongshun ubala rem lupa hau Jesus Christ hakal bari arsh hajar senam menshua namar kata tolong pi ki baslur ko parabangat lada pingat hau Jesus Christ pin job ya ka pertai pi don ya ka jing sngo scam ba pila bet ba pilong ki bala tikna ban job ya ki jing ya le Baroh ki ba pia kendu ha kane ka pertai kani kalong ka khubor ka babahana ka benta jonga jong pi parlok nang ta hak bai dei bat ki jingyo pateng bat ki jingyo kenti upol wong ha Hebrew kalong ka bakat wai ka dekat ka pra haduh shipau da ka jingat u Abraham habala khot yu ula kokngu ban letno syakata ka jaka ya ka ba un sapdiang ya ka ban long ka benta teula letno da tip sha ulet daga jingat ula syong basa ha kata ka ri ka jingkular kumba ha ka ri ka bomdai lagajong uda syong ha ki ying terap lambat u Isak badu Jacob ki nong yok pateng lam ya kata ka ju ka jingkular namar ula jukmi lenti ya kata ka nong ba ka badan ki nong rem ka ba u nong tai bar u nong thau jong ka long U Blei pi u Abraham lambat ki sembai ki jong u ki khmi lenti ya ka nong ba ka ba u nong te jong ka u long U Blei ka jing yok pateng ka ba ki khmi lenti kata ka jing kular ka ba U Blei ula ai ki ka de kham krau bane ka ka ba ki yu i ka ni ka perthai u Abraham ha ba ula poi ka ri jong ka jing kular ha ka ni ka perthai u shong la kumba dai utrash nong usyong hai ying terap shim la thau ki ying paki dulan kat ka spa ka baudan henry thau da ka ying terap ban pen pau ka jingat jong u ban pen pau
bau kemi lenti ya kata ka nongba ya kata ka ri ka jingkular ka ba khamba ka balong ka Jerusalem ka ba thamai namar kata ka dekat ka ba khan reu poluang henry mynta ki kata kamut ki sembayu Abraham ki kwah ya ka ri ka ba khamba kata kalong ka ba kanja benang na ba kumta U Blei sngewle ranya ki ba an khodi U Blei jong ki namar kata kadai yang aya phi bangin khmi lenti ya kata ka ba kanja benang ka balong ka Jerusalem ka ba thamai ha Hebrew kalong ka ba ningkong ka dekat ka ba ningkong bat ka ba ar ka ong kumne U Blei ha kini ki sngi ki ba khadu ula kren hangi hau pun yau bau la thung ban long unong yo pateng ya ki Baroh da uru la thau ya ki perthai kane ka dekat ka pen I bau Jesus Christ ulong unong yo pateng ya ki Baroh jong U Blei bat harum kalong ka ba pra ka dekat ka ba khat nyau upol uong kumta ladang ngilong ki khun ngilong ki nong yo pateng ru ki nong yo pateng U Blei kan bat ki nong ye yo pateng lam badu Christ ta shisha ngia sha shitom lam bat U an yo pendan burom lam yang ngiru bat U te perlok ba ija ladang ngilong ki khun jong U Blei ngiru ngilong ki nong yo pateng lam bat ki Israel Baroh yaki jingkular ki ba khamba ya ka Jerusalem ka ba thamai kani kalong ka aka ka ba sngotanat haning kong kuren kalong ka balai ka dekat ka ba arpu lai ka ong ki aka Baroh kilong ki jong phi kan bat ma phi ki jong U Chris baru Chris U jong U Blei de ko ki khun jong U Blei ka ai phiduna ka lawai ba pernai ka long jong phi bar jong nga ladangi nget how Jesus Christ Ephesus kalong ka ba ningkong ka dekat ka balai upol uang long bala kerkhu ya U Blei baru pau Jesus Christ bau trai jongi ubala kerkhu yangi dagi jingker khu bakan jaman sem Baroh haki jaka benang how Christ bat nang ta ha ar kuren kalong ka basau ka dekat ka bakat pra upol uang habangim khmi shu ya kita ki ai ru ya ki bayoi henry ya kita ki ai ru ki bom yoi namar kita ki ai ru ya ki bayoi ki long tang shibet henry kita ki ai ru ki bom yoi ki long bom jukut kan ki jingkular ki bang ki Israel Bashisha kin yo patang ki long ki ban ne bom jukut ki ai ki ba ngimla ban yoi mentah kado henry ki long ki bangin sayo klem jing artatin ha ka lawai para batkin manjong idan ka lawai ka ba pernai haduh kata-kata ka lawai ka basuk ka bakman haduh kata-kata namar kata ngimdan kamban kemi lenti ngimdan kamban pet syaka Israel ka ba mynta ngimdan kamban pet ya ka Jerusalem ka ba mynta kanam don syu ka jing baha kanam don syu ka jing suk ka ban la ban mi nang tu henry pol wang bangi deban kemi syakata ka Jerusalem ka ba thamai bat khamtam shibun ka jingyok pateng jongi kalong kham kraw haduh kata-kata namar gane hapo ar Petros kalong ka baning kong ka dekat ka balai bat ka basau U Petros uang kumba ka bor blei jong U kala ai hangi ya ki Baroh ki badai sya ka jing embat ka jing ru blai da ka ba itu ya utau bala khod ingi da ka buram bada ka jing bahajong uhi da ki ba ula ai hangi ya ki jingkular ki ba kraw tambat ki ba kordor bada ki ne phin yo long ki nong ya yo banta na ka jinglong men sem ba kenja blai habala pet yapno na kata ka jing pen put plak ka bah ka perthai da ka jing kwa brai para berken men jonga ki jingkular ki ba kordor bat ki ba kraw ngidon bat kita kilong ki bangila bandan wat ha ka ni ka jingim ka ba mynta kata kalong ka jingim ka ba job ka jong Jesus Christ ngila bandan ni ka jingim bom jukut mynta ngila bandan ni ka jing ai mynta
ban job ya ka pop u Petros wang ngila ban long ki nong ya yok benta na ka jinglong men sem ba kenjob lai ban pet yap no na kata ka jing pen put plak ka bah ka perthai da ka jing kwa brai u Jesus Christ u ayang ay pi ka ni ka jinglong ka jong u ya ka ni ka bor ban job ya ka pop ban job ya ka jing kwa brai ban job ya kita kiei badon na ka ni ka perthai kani ka de ka jingkular ka ba khambaha haduh kata ka ba anum dan menuru bala ban yo ya kane henry tang kita ki bangat how Jesus Christ Hato ngabat pingi ngat how Jesus Christ Kolosai kal nong baning kong ka dekat ka ba arpunyau ka Baibl ka ong hagi ba U Blei ula iman ban pentep katno ka long kata ka jingkan rais pa ka buram kane ka jingmayan hapadeng ki gentle ka ba long kan yu kres hapi ka jingkerman ka buram parlok jonga ngila banon ki gentle henry ai ngu U Blei bangila bandan ya ka jingkerman ya ka lawai ngila bandan ya ka jingkerman ban job ya ka pop ngila bandan ya ka jingkerman ban job ya ki jingkuslai ki jinge hagane ka perthai ukres hapi ukres ula bandan ka jing em jong pi ba jonga berkata kalong ka spa jong ka mensim ka spa ka ba perthai ka nomla ban ai ka jingsuk ka jingkeman ka bashisha how Chris Jesus namar kata Jesus Chris wang to wan hanga pi Baroh ki ba thaj bat ki ba khia ka jingket tengan penjam ya pi utaw ba wan hanga da lei nganam kan taj no yu shabar ong Jesus Chris kita ki long ki jingkot ngobha ki jong Jesus Chris yang ai pi ki long ki tien ban ai men sim yang ai pi haduh kata Jesus Chris wang ngam shimlawan ban khot ya ki ba hop henry ki ba pop syaka jingkela ka bamut amdai ki ba khia ki ba don kam yu nong pen khia henry ki ba pang daya ngai pi parlok bo Jesus Christ Messiah ulawan syaka ni ka perthai ban pen im yang ngai pi ban pen long yang ngai pi ki Israel ki ba shisha u Jesus Christ u yo pateng ya ki Baroh na U Blei ngiru ngi yo pateng lambaru Christ da ka jingat Kiei Baroh kilong ki jongi namar ngilong ki jong Christ Baroh ki jingkular ki bakhamba kilong na kabenta ki breu Blei ki Israel Bashisha jong U Blei ka bakentup ya ki Jew bat ki gentle ki balong ka way how Christ da ka jingat marwai ngiyo ya ki jingkular ki bakhamba kata kalong ka jing imbom jukut ka jing job thiaw ya ka pop ka jing suk ka jing keman ka jing imu Chris ka hima ba kenjam sim ka Jerusalem ba thamai ka benang ka ba thamai bat ka kendau ka ba thamai bar ki Baroh ki ba phila banjer ki ba dana ka Baibl kini Baroh ki long na ka benta jong pi bat jonga ladang ingat how Jesus Christ parlok ka jingkeli menta ka long Hato pilong u Israel u Bashisha Hato pila pedang yu Messiah ha ka jing em jong pi Lada pila pedang yu aingo U Blei yai ne haduh ka bakut yang skam u Messiah un sawan biang sa shisin ban wan shaun o yang ai pi syakata ka hima ka baula penkre ban yu yu kupau bah penang ban yu ki angel ban yu ki ba pla jong U Blei ban imna kata ka lawe ka ba pernai ka ba U Blei la kular haga jing tho ba khuj ya kata ka jing suk ka ba bom jukut haga ba ka jing yam ka nom don shu ka jing pang ka nom don shu ka pop ka nom don shu ka jing sneu ka nom don shu ka jing le shiliang ka nom don shu ka jing sanshar don bor ka nom don shu henry tang ka jing le hok ka ban sanshar hangta Baroh Blei unyat no ikumat na kamat jong a jong pi henry Lada ngimpat shimla pedang yu Messiah menta kala dai kapor yang ai pi bangin perkat ikini ki jingkular Baroh ikini ki jing khot ngobha ki ba U Blei ulapen I hang api bau kwah yang ai pi ban long ki khun jong u ki khun bat ki nong yok pateng kan kat kum ka jingkular ka bau la kular
hau Abraham kan mau ngilai pule mana ba ke jutang ke Khublei la kular hau Abraham kalong ke skem ke klan ke ba unum pen kan no Hato pingat Khublei umla ban thok ban syukor ban lamler para Lada pingat shisha bo kres ulai yap nam ta jong pi Lada pingat shisha bo Khublei ieit pi pedang yu pin sa shem ke jingsuk ke jingkeman ke ba pimpat ju shem meno ke jingem kane kalong ke jingkular jong Khublei ngat skam yai na haduh ke bakut